Aga jinga kai Indian Super League haprenga Kerala Blaster Persha ika FC Goa. Haba pai syakrenga jinga kai ka FC Goa kala Khur ka nam job. Hadin bagalara bat pelim salit ya ka Kerala Blaster da Shigul lanot. Baria ka Shigul jong ka FC Goa la yo ben Thep. Leng bau Tang jam haga minit ka basau peu. Haga jinga kai Europa League haprenga Real Sociedad Persha ika Ajax. Haga jinga kai ka Real Sociedad kala Khur ka nam job. Hadin bagalara bat pelim ya ka Ajax da Ardanot. Baria gini ki Argol jong ka Real Sociedad la yo ben Thep haga minit ka ban Penyau, bad haga minit ke beberapa husan. Haga jinga kai haprenga Karabakh Persha ika Lyon. Habu pai syakrenga jinga kai ka Lyon kala Khur ka nam job. Hadin bagalala bat pelim suk ya ka Karabakh da Saul la ka wei. Haga jinga kai haprenga Tottenham Persha ika AS Roma. Haga jinga kai ka Tottenham kala yo bat penkhi jar nengkong. Haga minit ke basan leng ba ka penalti balakan jad dauson. Henry haga minit ka ba arpeu ka Roma kala yo ban Thep ya gul penya khaj leng bau dika bandai haga minit ka ba lai phulai ka Tottenham kala yo biang ban Thep ya gul pentam leng bau Johnson bada hashwa ban kod ka jinga kai kata haga minit ka ba khandai peu plus wei ka Roma kala yo ban Thep ya gul penya khaj leng bau Hamels bada hadu kod ka jinga kai baro artri ken hun ki khaj damar argol. Hagawai par ka jinga kai haprenga Manchester United Persha ika Boda Glimt aba pai syagre ka jinga kai ka Manchester United kala Khur ka nam job hadin bagalala abat pelem ika Boda Glimt dan laila ar yagini ki lai gol jong ka Manchester United layo ban Thep ika gol ka baningkong lengbau Garnacho hagi san peu second bad ar gol layo ban Thep lengbau Rasmus haga minit ka basau peu san bad haga minit ka basan peu. Haga jinga ka Europa Conference League haprenga Chelsea Persha ika Hedingham haba pai syakana ka jinga ka Chelsea kala Khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ni ka Hedingham da Arlanot yagini ki argol jong ka Chelsea le yo ban Thep haga minit ka basan thuwei bar haga minit ka ba prap riu.